Ka jingthep vote ha ka jylla ka la long kaba ïaid beit ha baroh kawei ka jylla bad haduh ka por 12 duna ka jingdon ki nongthep vote ka la poi sha ka 33.12%. Na ka liang u Chief Electoral Officer u la pyntip ba haduh katei ka por ki nongthep vote ha Shillong ki la poi 32.70%, katba ha Tura pat ka la poi 33.82%. Na ka liang u Returning Officer ka Shillong Parliamentary Seat, u S C Sadhu, ha ka jingleit jngoh ïa ka polling station ha Mawkhar, u la ïathuh ba ka jingthep vote ka la ïaid beit ha baroh kawei ka constituency. It's good, and in all across the parliamentary constituency, all these more than 2,200 polling stations, polling has commenced and going on smoothly and peacefully. And still today also our flying squads and the surveillance teams are closely watching. So far, no untoward incident or no law and order incident which will affect our polling. So everything going on smoothly. Thank you very much. Okay.